Katanat India Meteorological Department kelapan mi ka jing maham ka bayadei ka jing wan len chom jong ka eryong biparjoy ka bajur bha na ka phang stay lam ingi jong ka duriau Arabia. Menteri rang ba du kari Narendra Modi unsaya sam lem ya ka perkhat perdan jong u sekipat nong song shnong jong kari ba chabari ha ka programan kiban kaban sami ha radio ha ka khat pra tereng ubanai jileu. Katanat Enforcement Directorate kalakem no yu Menteri Katanat Boarding jong kajala Tamil Nadu Senthil Balaji ha ka step prenga menta kasngi hadien baladep bantok ket yu hadu khanru kantalan ter nen kasngi. National Security Advisor jong ka United States Jake Sullivan ulai kandu yu Menteri ki kambari jong ka India Dr. S. Jaishankar hanong ba Delhi menta kasngi. Kakunhun yele akai jong kari India kabadan arspa prapongot ki dekhon kuntop yasi spa khandai prangot ki nong yele akai kilami banlet chanong ba Berlin hari Germany banya airing ha ka Lampung Special Olympic Summer Games.